แต่คุบเลยชบนปรอกเวียสิปัดงายกดูเบียงบัดพีพอจกันกาอดเวนเจอร์บอกตันบัดคุบเลยพีไว้ไปไว้คำตามยังไงน้องคริสเตียนคิดว่าจูคริสเตียนยังอานักปอร์สกปอร์บัดคุมจูไอ้คุบเลยกลุ่มลังพีไปบ้าคุมจูไปยังคุมจูพอจกันกาอดเวนเจอร์บอกตันแต่ปรอกเวียไปบ้าเวียมันตาHagan ik video minta ngadon ka kubor ka bakham sultanat ka ba lese kan long ka jing mentoy ya ki ba page ya ka dik video bat ki ba snap ki ba skor bha kan long ka jing mentoy namar ba lada ngi pen skor lada ngi snap bha ya ki ek ki jing kran ki ba pen mentoy Iba song ni song rim kalong kajing mentoy om tang yanga nrai phi hi barok kiba pai yagani video namar ba om barok kiba semphang om barok kiba start nrai nidan la ka jong jing semphang bat nda ka bangi skor da ka bangi penlai jumut bha yo yagajing mentoy aba ni penlai jumut te perlok bi Ngadan ban ye thu ye phi saphang kanika jingkran ka jing comment na uba Jonas JTL lamare ubreu bala paukmat ubreu bala mi sakmat uba baro phi ki paiba phila tip hi phila hi bat phila tip hiru bala day way now Breu bala mi khmateng ban yo ban yele ya ka election ebele harus nem bladam harjar apply dan rebo play la sharem no te bat menta ka jing play jonga ya ka nik video kam mut banga ben yu banga kenno yu banga penrem yu nre nga penmi ya ka nik video ban penshai sepi ki ba kum ka ne ka jing comment jong iba Jonas lamare kalong kaba bakla kalong kaba song ni song nongrim kalong kaba paubi namar ba kum ubreu ubala anang la start khamtam ubreu ubala mi sakmat banlong sakri paiba kamlong kaba ngotanat bo unkren kum gine ki kentin kiba wat kiba duna kebor semphang kibudna kejing semphang ro ki sotu ba ya ka ek ka bade ben kran hap kran tang haki benta ki ba is foto ya jing kran te 100% su perlok ngan petskop su phi ya ga ne ka jing comment ka jong u hapo jong we video ka bang la like ka short video ka bang like ya jing kran jong doctor riki shaphang ka jing Ngausi ka jing pa jonu chung u hawa snap ya ka jing su tulop ya ki nong hikai te hakato video ka jing kran jing doktor ki kalong ba kum u MP but hagaju por kum u nong hikai ubala pat karan hikai ulas ngotu bha ba no ka jing khia jong ka kam hikai dan rei ka kan ba ka jing siu tulok ka jing no hikai ka khamduna but ka jing kran chugi into ka long ba lada ka jilla lada ka ri kam khain kor ye ginong hikai ka mut ka jilla ka ri ka hiador mar leng ba ka no hikai kimi ki nong thna an kimi ki doctor kimi ki engineer te hakato video jing kran jing doktor ki kalong bai ba I jing kran na ka benta ka jing le long jong i kum kong san hakate ka jing dap san ko snem jong te ka school hakate ka snong ka bala khot I ban dia dan bentalem hakate school te ka jing kran jong i kalong ka ba ki babun hi ki songthu ba ka jing kran jong i ka dei saphang kata ka mat jong jing kran ka jing saphang ka kam jing duna jong jing siu ya kinong hikai namar
Ukrania katay ka pangro de na marba kaday haga jingdap sanpos nem jong katay ka school. But ba ka jing ine ka jing kiu jong ka school kaday lang ba ginong hikay. Te henray ka jing komen jong ba jones lamare pat perlong pi ni thu pi kalong kum ne. Haka jaka bu un komen saphan ka jing kran ju doktor ki. Komen penban sakaway ka benta. Te ka paubi yam marla do skotana dik tik jing kran ju doktor ki ro uday ban benye kata ka jing kran kay. Henray pitip komen kumno. Ong kumne ba jones lamare ong ba songno daga skuti banyo burom tang hasilong kat ba hadel hi pat song daga kaliyong ha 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 tho te komen gan dengan sebu ipi te komen ro bat dan bu yang te ha gani jong gani video kan opinion i kan ya kata gani komen ju but habanga pnai gani video ru ngala da pej bha hato ya gani jing tho u reply ya ki ba komen hang to ne u komen ya la de u komen hi da la de ya kata gani kran ju doktor ki ne tengah pej bha ka komen ju ka long bai ka komen ka jing kran set parsi ju ya doktor ki te ban set parsi pat em de ban set da ka jingkran ka bai hab dur bat katay ka video kay bat katay ka jingkran kay te un set persi da buong songno tang da skuti ban yo burom tang hasilong kat bahadel hi song da kaliyong kadon ka song nia ka song nong rim sa kata ka jing bu chung ya katay komen ong kapen long beach sa kapen pau ya kajing beach jong u kajing duna jong u ha bor prakhat na ta daw pa ba kanay ka video habang apply habang pen issue pig pa ba habang current pig pa ba kalong ba barabor ban long ki briu ki ba shempang ban long ki briu ki ba smothu dei ban pai bhaya ka video ban snap bha hadu bakut khnang ba ya ka ek ba phin kan tho phin karan pin kran ya katay ka phang gan ya katay ka phang ka budon na po chumuting video kan henry ban su comment matla ka paubi kalong kumba tha dia la de te na sotna de ba iba jones lamri la comment hang video mo but let's say daga jing comment ko jong i na la yolat ban pin silent speak pa ba pin numbut ya nuk sa ka jong i henry ha ka jing sha ngalamud hi ban play video sapang kane ka jing yo i jonga babun ki ba comment teng kim pai ye video kim snap ye video kim snap ye jing pensai henry kisu comment ya ki ka ba ki don ha jing mut ka jing kran bat kate ka jing kran hang te ha video kim ju snap kisu comment ka ba teng ya thu khana ye kai ki bu jing kli ye kai pha ban kali jing kali ya ka badai bat kane ka benta ki kali da ka wai jing kali te kalong bi te na ta daw pa ba kalong ka bron kam sisa bat bersong no rim ha ban snap ba ha ba pikwa ban kran ye ha ban bersong no rim ha ban pe ba nang ba pin light na no ka jing sa tharai bi bat ka jing bomไปพังสุเฮเรลนูรุบัดละดังilom pat ki ba pikir ilom pat ki briu ki ba snap ki bisa skor bha winom ja burom la da kham tam lele haba yole se don ki ba sha ba pharek sha kanno de kum ning tai ki pen poi hapo khmat chung ki pulit khmat ki briu chung ka an mo ki kali jingkali la da phim sa bahai jingkali phin ju bab du kumwe tang kata la sha tha tang kata la sha pen shisha ba phideu nong le kam sneu wala da phim le makanaru namar wala ba phim sa bahai ka jingkali ka ba ki bu jingkali te kalong kumju
habangi pai ye kano ka video apo jongga YouTube kino khobor barabor ngin long ki bas pai hadu ko bukut sa bahai ki jing pensai lada phimsngo sempang bahai kita ki jing kranang bha banai komen supai abiam namar ban syukran khem das mutu kalong jing le rai te perlok ye angai skam ba ke jing kran jong jenis lamre om ba jenis lamre kanai ka pa shabik de tang namar ba idon kamen sim bisni kamen sim pi hun ya ke jing start ba ke jing simpang ju doktor ki smo pi hun smo bisni te na kata daw breu uladap de ka jing perkhat ka ba shun baik ka ba bisni baik yaw doktor ki na kata daw habo kuran ru habo komen ya ka video chung iru komen beda ka ba klem song ni ya klem song nongrim te hagajing sisya perlok bi wat ni ki babi rong habangi komen ya kita ki jingkran ong ki komen kat kum katai ka jingkran ni da pai wa ka ayu ukuran ladangi bisni ladangi ngim sotra yu ong nila ban ben ha kata kedur ka ben habdur berkata ka jingkran re pisno ya hab hi se pajba ka jingkran ka ba da kumwai lekran set persi pat syakata ka syong kali yong hapo Delhi na syong da skuti po tang silong bani ubrom kat bah Delhi pat syong da kali yong te kata ka jingkran te perlok bi talong sisa ka jingkran bi te wat but ya kanuksa kum ka de ka jingkran ka jing komen klebi jo neu ba jenis lamreo wat bunusa namar ba pinsa hajika pin sempang hajika pin long briu ba kanang mi si pin long briu sempang rei long kumu tau briu ba kanang mi gisni ni that ye la bujung jing bi ha ki pai ba ki bubun na tak dau perlo bi kan mau tanggawe lada pi persyang ban komen man kerani ya ka ba pila smutu om ka jingkran jong pi kanom bakala bun kan bakala kom ki briu ngim la ban biang ni bakala tang bak ka jing bakala jong pi jong nga om ki dang ki smutu hi bat ngani thu ko pi om bun ki briu ki ba komen ha ki video ki ba ngasih play dong bun wat tang ki dak ru dan komang dan full stop re ha ki komen da ka jing simpang da ka jing smutu ye kita ki jing kran jong am nas ngaru ngas smutu ye komen jong i wat la da ki klem ai ko ma full stop ki thobai kum torong re ngai smutu bai ba ki komen ki smutu chapang ka ga mga karan na ta daw perlok na ju ong kini ki kentin ba om baro ubastat undai usimpang re ki basimpang ki dai kita ki briu ki ba wat lagi jing sisa ki briu ki ba pensong nong rim ki briu ki ba ngap bahai ki jing keren ki briu ki ba le ya ke da ka ba ki perkhat sani te perlok bi ngai skam ba kini ki jing keren sunga kan long ki jing mentoy ya ki bompat sutu ya ki ba laju komen klem nongrem ki baju komen klumar nang ne sikhmat kin persyang ban bu ya ko komen tat anda ba ki sutu ya ki jingkran ala da ki pei ki gunung ki khubor kin komen tat anda ba ki la sutu ki la simpang ya kita ki jingkran te mes kam ba da jing le chung phi jing sha skor jung phi ya ki jing ai jing mut berit junga kan lo ki jing men toy phi hi te tangi ne ki kentin perlok bi khoblei sibun khoblei 1000